Kipor menchua ublei ulokot ya uwei unong etulapa ubakarting ujona agawei kesngi ublei ulong ya ujona doying batule chanainawe kanong ba kabazngai na Israel kabahe pat kabaruspa mat kabadon ya kisipa ikibaklain pados badon bo Andre kilong gibapop pat kibaboman kajing baman jangki kalapoy khmat jong ublei Andre ujona umkwa banlik namar ba uisi ya gibriu jong kanain we ungej baki de ban sha pen shitom o man yo jing isnei kwa ba ublei un mal piki kumta haka jaka ba un ko ngu ya try urai ban phet pat ulej shaka jaka duriao pat hangta ulalap ya kaling balej satarsis usiu ya kabailing pat urung sepo kat ba kaling kadang mi na kabanta duriao lese ujana uparkhat baula light no na kajingkot jong ublei Driyam dan mano bala ban phet nau nang tau jong kumaneng mut kaparthai nang kong gaduriau ka jai jai inong nya ling gitrei suk kat ba ka ling kadang ya hanor ka hapo ka skimit ka bapha jona uhiar sepo ka ling bathia kansan ki baro ki kala il oyong kitab ya kamaneng kal ka baklain ga sedang man bejur halor ka duriau jing ya pom ki bahe kitit teng ya kaling kaduriau ka bajai jai ka kala long ka jing ya pom ka basharkai kinong lianin ki syap teng jur don ki batan ya kitalai kat ba ki wepat ki persyang pan penyeng ya kaling ka garung syupo hangta kat ba uperthat ukter saudong ya kapeneng ka jing syap teng ka dap ya kaling para kawai inong ya ling perkat ikarpat sya ublei ngin sayap ila perta andai kat babaro kedang yele ban im andre jana udang yo thia apa kaling nong ya ling uba larang ba uhiar sepo bat kersiu yo kumno mila ban thia hakum kane kapor ula perta ki badua sya ublei jongme kat ba kane kadang ja kajing pom kanang jur nang jur inong ya ling gingit badon mano hapo kaling ubala penbitar ya ublei kumta ki kawang banta bantip mano ubawanra ya kani kajing aba ki banta kilahap kabanta kahap ha ujona inong ya ling ki pet ya u da kajing shatting do ya thu hangi gilaong mado medei mano mewan na mede ayu jona upet ya ki da kajing skew pop ngadei u hebrew ulaong ngamani ya utrai ublei kapeneng buatau ya kaduriau buat kendeu ngadang pet no na inong ni aling ginang shifting shu balai mile ya kani kila kali kaduriau kadang ki saudong jongki jing ya pom kitit kamjur ya kaling man kapor haga bakut kinong ni aling ki kali ayu ngin le ban penjajai ya kani jing ya pom jona utip ya kajubab uang kawang no ya nga sya kaduriau ulong jem te kaduriau kan jai ngatip bakane ka jing yapom ka bashar khe ka wan namar chonga nangkong kin yong ling kimon kim kwa yu ban yap kumta ki persyang ban ya kaling sakandeu kat ba kidang persyang ka jing yapom kalang jur haga bakut kinong ya ling ki kerpat shautrai doan yu pop yingi namar kane ka jing im jong ni ubreu te kira yu jona bat kawang no yu shagaduriau ka ba khitawer mari hap jong marba uhap sepo kaduriau ka bapla kalajia ka jing yapom ka sange kal ka jai kaduriau ka laya jai biang kinong ni aling ki ying lengo ki sngutu ba ublei jong jona udei ublei ubasisha nong sanchar jong ka beneng bat ka perthai da ka jing sapting bat burom ki mani ya utrai andre ki jing thu kana jong jona kampat kut kat ba udang ngam sepo kaduriau ko badum ublei ula pengkre ya udok khau bahe ban nguj yo dok khau bakrau umi na ka jingjel liu jong duriau ban nguj ya upat ba hapo ka kpo jong dok khau jona u imlai sngi lai met kalong ka badum ka bakriat ka bajar usa marwe hangta hakata hapo usa marwe hangta hapo ka kpo jong dok khau sedang man perkhat nia ya ka ka baulele usngeu thu ba umla ban phet na ublei kato kano ba le jengai andre utrai udang don haka jing dum jona uduai ukarpat shauble da ka donut baro
Ha kajing jenjar jonga ngala karpat sya utrai bat wala jubab yanga. Ukan mau ya kajing jing isen bat kajing bha jong ublay. Ublay play kajing bom ko ngu jong u bat penrit yala di kamat utrai. Bat ublay ulas ngap ya kajing dua jong u. Adin lai sngi ublay hukum ya udak ha. Wan pelai yu. Udak ha ubahe uwan syaruduriau wat biak yu syarengkil. Te kasur jong ublay kawan biang. Hile chanenewe kata kanong ba kabahe wat yathu ya khubor banga ai hame. Hagani kapor unchona ukok ngu. Usdang ya kajing ya jenti kabacengai sanai nawe. Kanong ba kadba urung syapo kanong ba usdang ban pertapat ba. Sesau pau sngi 9 we kan syap penjulor. Man kasurak ba uyaj uyalap ya kajing maham jong ublay. Ibriu kis ngap bha bat hang ta ka ka ba pela kalajia. Ano nup jong ibriu kis dang man kela. Nadu ubaduk tam hadu ubarius patam. Kajing syapting ya ublay kawan halor jongki. Kingit ya kakubor jong ublay. Kis dang ban syak jing it. Ipong jan kum gadak kajing kela kabumut. Wat usim kanang biru ulay ya asngiu ya kakubor jong jona. Sim umi na kaket jong uwing ya kijain sim bat syong halor kadepe. Hukum yang kanong ba barok ban kela kabumut. Tau nu no ya kajing sniu bat kajing ya snam jong u. Sim laong lesi ublay sniu sen bat penlai ini. Kanong ba barok kawai kapenrit ya lede kamat ublay. Pada ba ublay ya kajing pengkela. Ya kajing kela kabumut. Jongki ulejit ya kajing isen haga jaga kajing penjulor. Kanane we kala syak pelai. Handrei kaba pela kalong bau juna kemen setia. Haga jaga ban sniu kemen ubitar. Haga do nut jong u udang isi ya kibriu jong ganai we. Kwa ya ki ban yok jing map. Upo upat uduai da kajing bitar. Ha try ngalaktip lepa ba milong ublay ubas sniu sen ubadap da kajing i. Umi no na ka nong ba bat syong syabar hapok kasngi. Kaba shit bat peit ayu kabanja. Wat hang ta ublay udang hikai utrai upen mi ya kajing thung man ai jing tengen thau na kajing shit jong asngi. Ujuna ukumen bha namar kata kajing thung. Setiap yang ublay upha ukniang man bam ya kata kajing thung hadu ban larangat na. Te kala ka shit kabe halor ujona. Asngi katip jur ya kaklik jong hadu ba untrot bat snu shitam.